haka shiti ga baar ka jong u apostol Paul shau Timothy na ka lanong ga basaw na do khat ga baning kong do khat ga basan ngan pule Ktien ga jong Blei ka ongkum ne nga hukum khmat u Blei ba du Jesu Christ bo try u ban sa bishari ga ba imba di ga ba yap bat daga ta ga jingmi pau jong u ba ke hima jong u tu men yalap ye ga ta ga Ktien tu yai minat haba day por bat habam day por tu pen kendu tu sneng tu kentu da ga jing sha aslam baro ba ga jing hikai namar ka por kan ja habakin om sha skori ga jing hikai ga bajanai hale habakidan gi skor ga badaj kini kenton ala de gi nong hikai kad bakum gi jing kwa brai jong ki hi bat ken pen phai no ya gi skor jong ki na ga jing shisha bat ken phai khmat shaki puri skam hendrai mame tu sharai gi ni ki ek e baro tu sha shitom tu le e ga kam unong yalab tu pendep ya kata ga kam jame kani ga de ga jing tho ka bo Paul como apostol u bala pen mi yau ni u shakri jong Blei u khrau u ba keteng u Timothy bada dien ba u Timothy u lalong u apostol Paul yala di udana ga jaka ka ba yo alat setiap bani kendu ba u hendai u ai da ga jing tho ban hukum mi u ban wong yani gi Ktien tu men yalap ya ga ni gi Ktien but tu men da minat haba day por ban habam day por ka Ktien ga jong Blei ga ba apostol Paul kren nadu ni ga por jong u ong yu Timothy kren ni Ktien ga jong Blei yalap ni Ktien ga jong Blei haba day por but habam day por de pen kendo sneng kentu da ga jing sha aslam ba ga jing hikai ngaru nga kwa nganong fi ga ni ga por kat bala nga persyang ni ga ni ban ko ngo namar ka de ga jing hukum ga bam day ga ba wan gi briu ngam sim kren ni Ktien ga jong Blei namar bala hukum mano lani bala penbor mano nga kren ni Ktien ga jong Blei namar ka dan ga jing hukum ka bana ga Ktien ga jong Blei ba ga day ngi ban yalap ni ga Ktien ban minat haba day por ban habam day por namar ka Ktien ga jong Blei ka dan kam yo brio baro khat haki por baro mdai tang ha ga ni ga por ka bangi dan jing mdai tang ha ga por ka bangi biang lani tang ha ga por ka bangi shem jinjar ka Ktien ga jong Blei ka dan kam ngi malaga sni lapan ya seriam ya Bible ka Ktien ga jong Blei kum ga jing bam ban ga kwa ga fi ni dan kam ga ni ga jing bam ga balong ka bakin jaman sim man la ga sni ha ga jing ga jingi ka nga yo i hang ni ba waso Paul ula dep yo i pa o ong yo Timothy ba ga dai u ban ya minat ban yalap haba dai por ba bam dai por ka daw dai u da pen i ong naman ka por kan jala ni kan poi ba ki briu kinom sha skori ga jing hikai ga bajanai and they have a gidan gi skor gi badai gini kan tan na degi nong hikai bukum gi jing kwa brai jongki na kwa nong fi gini ga dei ga bang kwa ngan ong ha gini ga por daga jing ke kli kum briu ba kren ga Ktien ga jong Blei ba gini ga dei ga por ka ba fidei ga ban play gi skor ga jong fi ga jing hikai ga bajanai wat le kang ga skor ga jong fi na ga Ktien ga jong Blei namar la da fi snap gi puri scam kai la fi snap gi ni gi tai ki bam yarap ga jing ga jong fi ka dei ga ba ma kata ga ta gini gi sni namaru jisu abu krane ga jing hikai ga bakla upani seriam baru tiat mapitep o eu tiat ude haba pitep tang kendiat eu tiat haga nugo babha finlap utiat un pen put ban un pen sniulut ya ka bara ko wai na ka daw nga kwa ngan ong fi ga ni go por la da fidan ga jinga pikwa ban yo i ga juba ga jingam la da pikwa ban yo i bo Blei un tray ha ga yeng ga sama ga jing im jong fi la da pikwa fin yo i bo pin light na ga ni ga jing e kat ni ma pikwa fin yo i ba ga jat ben rio jingi ga ni o mat ga jing ga khubiang si sien nga kan tu fi ga brio baro ga ba priang yo Jesus Christ ban ga bangai ga Ktien ga jong Blei kiar no nu tiat kiar na ga jing hikai ga bamdai kiar na gi puri scam kiar na ga nugo ba wanra ga nugo ba pollute la ni ga ba penjapo ya ka Ktien ka jong Blei namal ka nugo ba penjapo ya ka Ktien ka jong Blei ka ba pen khle ka Ktien ka jong Blei kan ya pen men saw ya ka jing at jong pi bat kan penlong ba setan unyo alat ha ka jing im ka jong fi na ka ta daw na shimi ga ni ka kabu bangan kren na ga ni ka por hadin mangala duai hadin mangala perkhat hadin mangala puli ga ni ka Bible ngayo i bahabang sedang na ga ni menta ga sni
ngayo iba gani gani badon kam tam hakini ki sngi ki bangi em mangi namar kini ki sngi ki bangi em mangi ki sngi haki bi kidan shibon palat ki puris kam kai kidan shibon ki ki bapen lap met yangi bat teng teng ki wan ra yangi bangi num yo ai jakai ki ktien ki jong blai bara ba ki ktien ki jong blai kam yo jaka ha ga jing em ga jingi kan pen phai yangi shi ga jaka ka bam dai bat hang tau saitan un job ga jing em ga jingi na ka ta daw nga kwa ngan krane ga jing hikai men ga sngi ka banga kwa ngan ong fi ga ni pol ngan ai kerteng ni ga jing hikai janga menta ka singan sedang na du nang ni ngan ai kren ni ga jing hikai man la ga sngi kat bala bar ka ta ga dai ngan kren shapang ka jing kordor jong ka ktien ga jong blai bat ngan ai kerteng fi ga ni pol ni ga jing hikai janga Iengskhem haki nongrim jong ka ktien ga jong blai ka ta ga dai ga banga kwa ngan kren hagi ni ga jaka fi ngan chu wan ra byang ni ga ktien ga ba sul pol ukren ni wang ya minot yai hikai yai pendap igani ke kam keren shi yai keren ke brio balai namadan shibun ki daw ndai tang bagi brio ke mshashkor heringa kwa ngan pen ifi ki daw ki khamdan kam shu ne ga bible bat nga kwa ngan pen ifi kumni snap ha ngan pen ifi ne ga bible hagi ni ke por la pen puli ne ga gospel ke jong uyanis na ga nang ko bishipau na ga khot ko bishipau u jisu abu krani u satan u ai kertangi u kumni wang u nong to umwan ndre tang ba unio to bat ba unio penia bat ba unio penjat be ngalawan begini o jing em begini o kerhai ya karu kani kalenong hangni u jisu ukran back clear direct yo satan u ai kertangi u nong to na kata kadaw ko bening kong tam ka mga kwa ngan krani kitin ka jong blai ngani ka por hapdeng jong pi ka dai balai don kamban ya lap ni ktien ke jong blai ban yai kren malagi sngi kadaw ka dai ngi don nu nong to bat u nong to jong aba jong fim dei ki nong to iki aka dei nu nong to u dei bangim la ban yo i u taw dei setan u dei bakin jaman si bat u setan nadu basdang ke kitab Genesis hadu mentang sngi u dei u nong to ya ke ktien ke jong blai balai setan u to ke ktien ke jong blai nga khwangan ong fi ko wei ke jing shisha lada u yo ban shimno lada u yo ya ka ban pen bakla ya fi lada u yo ya ka ban pen sngo tho bakla ke ktien ke jong blai ke no jong fi lada u yo ban shimno ya ka bor jong ktien ke jong blai na ka jing im ke jong fi nga khwangan ni thu fi kam don meaning ke jing shakri blai jong fi kam don dor e eru am ke jing shakri ke jong fi kam don dor wal ke jing duai pinum don bor ban yang persha ya ki bor jing dum lada u setan u yo ban tu no ke ktien ke jong blai hakini ki sngi ki bakhado na khwangan ong fi kaningan kren ni fi daga donot ka mga snutho hagini ki sngi nga khwangan ong fi day fin tip bo satan u yang haga bakum ka taga jaka nadu kitab Genesis ula tu ikaktin ka jong blai ka ba ula kren hawadam ula kren ga im ula tu ka ula wan ban penshoy ka bal kam shim ngai ikaktin ka jong blai kala ngai ikaktin ka jong satan bal ka jingyap kala jaga pertai hadu mentang sngi ka jog put ka jong satan yang apa de fi ki bri bala yo ik jing penem ya fi ki bri ba ngai ktien ke jong blai ye figi be it you Jesus Christ bat ki be kwa ye ka ban kot shaka ta jing rong no bat ki be kloy ye ka ban yang ban try hadu men tang sni ma kwa pin pikir ba namar hadu men tang sni unu nong to udang ya keleng uda wat yenu ye ka ba mo tli on ka bible ka shidi ju petras ma kwa kan pen ifi ye ka ni ktien ba usatan hadu men tang sni udang ya da ka ni rukam ban shimno ban tu no bat ngan bu de ktien ban pen kala khompong ya ka jing shisha jong ktien ka jong blai da ki wepan ki rukom ya ka ban pen phai ya ki brio ya ka ban pen I kum ba ka dai ya ka bam dai bat ban shukor ki babon ki brio da ka jing bakla jong ka jing sul tho ya ka ktien ka jong blai namar balai ngan thu epi ngan pen I ka nongrem ha ka ni ka por balai usatan kwa ban tu I ka ktien ka jong blai na ka do no jong ki brio na ki bangai na ki jing hikai ki badai ka daw ko ba kongsan e nga kwa ngan pen I fi ka ni ka por ka dai namar utip ba ka ktien ka jong blai ha ba ka don na ka jing im jong bangai ka ktien jong blai ka don bor palat ha ka jing im ka jong brio fin puli ka ni fin lap na ka bible ba wat ka ktien ka jong blai ka kren ngan pen ishiboni ka ni mata ka sngi bat nga kwa fin Iengskhem ka ktien ka jong blai fin puli na ka shiti shi ki hebrew ka lanang ka basaw na ka khot ka bakhaar ka ong kumni ka ktien ka jong blai ka namar ka ktien u blai ka long ka ba im ka ba ningkong tam bide fin tip ba ka ktien ka jong blai ka de ka ba im kam de ka ba yap hadu menta ka sngi ka ktien jong blai kadang yang kadang don bor kadang de ka ba im kadai ka living word kadai ka ktien ka ba don jing im bat ka bible ka ong ka ba ar kadai ka ba don bor
Kabalai ke Ktien ke jong Blei ke dei ke ba kham ne ban ye ke no white lam Aliang City but ke ba pay hadu ke ba pen khlat ye ke jing em de ke men sim ye ke mat ban ye ke clench ing ru ke ba bishare ke jing mot ban ke jing thumu ke donot bam dan ke jing thau ke ba khlem pau khmat jo hene haki eke baro ngilang link khoi ban ke ba pau percha ke khmat jo but how bang ye dan kap hon ngan pen shai fi ke diat ye ke khot kan ye ke city ke hebru ke kren japang ke Ktien ke jong Blei ba ke Ktien ke jong Blei ke dei ke ba im kaba im bat ngan ye tu epila rau brio udan ke Ktien ke jong Blei ke ba im utu brio in im utu brio badan ke Ktien ke jong Blei ke ba im maurun im ke jinglam sim jo ukan im usatan unum dan bor yo brio badan ke Ktien ke jong Blei ke ba im kaba ar ke Ktien ke jong Blei ke ba dan bor la fidan ke Ktien ke jong Blei pinum telat pinum hiar pinum sharem ha ke jingele ke jong jingpang pinum sharem ha ke jingele apdeng jong jing artien pinum shair ram ha ke jingele jong jing shaptieng namar ke Ktien ke jong Blei ke ba dan bor kabalai ke Ktien ke jong Blei ke ba nep ngas no tenat igene fimtep ba Bible ke kren shai igene hang tai ke shiki Ephesus habo Paul wa ki atiara ki bangai uang ke kitab shiki Ephesus la da pin pulina ke Bible fikin mau ngala kren bun sin igene bat lesing an shipune khindiat igene la da habo also Paul wa ki atiar bar khat au brio haglenan ka bahendrio la da pin pulina du khat ka khat sao habo ai ki atiar baro nas no tanat bu ang khat ka banyo shimi ke jing da khli ke jing benem bat ka wat la mu men sim khoi ka balang ka Ktien ke jong Blei ken fimtep bo satan tieng ye fi tieng yu Adam tieng ye im tieng ye no tieng wat yu Jesus Christ ro habo let ban pen shoy u haga tu sni haga gospel jong Matthias kal nang ob saul pipule u Jesus marsen mi la yalami u do men sim khoi chigri khlau bon sha jing sa bo sni sa bo mit baladien bo lo tngan satan wan ban pen shoy u wan ye kaban ye ban ye le yu Jesus chim tieng ban le jo Jesus la da ukhlem tieng ban le jo Jesus unum tieng ban wan changa ba jibi ukhlem tieng i brio jong Blei ukhlem tieng ni no u le bet chigi brio le nda u le jo Jesus POE ba haba ukren ye kaban hikai yu Jesus de Ktien ke jong Blei nga khwa ngan ong fi u Jesus u dan ke bor jong Ktien ke jong Blei u dan ka wat lam ka ba nep ka ba arsuti on the Bible but nga khwa ngan ong fi u apostle Paul ong ye ngabe de fi wang to shim ya ka Bible ka ne to shim ya ka white lam ka jong men sim ka balang ka Ktien u Blei ka ba im ka ba danbor nga khwa ngan ong fi ka ni ka por u satan u khlemla yo Jesus Christ hangtai habo ye kren maru Jesus namaru Jesus mdetang budan ke Ktien ke jong Blei ken mau dan ke brio ki besipule ke Ktien ke jong Blei ki tip ke Ktien ke jong Blei hele ken mau ke Ktien ke jong Blei kam detang ke Ktien ke jong Blei ka Ktien ke jong Blei la pen sri meka bat ka wat lam Aliang City fite balai ke Ktien ke jong Blei la pen sri meka bat ka wat lam namar ke Ktien ke jong Blei ke de ke banep kumno ke Ktien u Blei ke nep ngan chipin e fi ke ni por ka Ktien ke jong Blei absolut polang ni wang no wang to shimpi ya ke jing dakhli jong ke jing penem bat ya ka wat lam u mensim balai wang ka wat lam u mensim namar ka Ktien ke jong Blei ka ba khlem dan u mensim kam de ke benep ka Ktien ke jong Blei ke ba bishipule khlem dan ke jing pen sle ke jong mensim khoi ke de ke ba loin bat de na ka daw nga khwang na fi la da fi dan ni ka Ktien u Blei ke ba im bat fi dan ni ka Ktien ke jong Blei ke ba dan bor bat fi dan ni ka Ktien ke jong Blei ke ba nep ke ba mut ke ba dan jing pen sle ke ba dan u mensim khoi la da la khle e ka ba ke bor jong mensim khoi ka ni ka Ktien ke jong Blei ka kelalong ka white lam Aliang City ke ba nep but habo brio jong Blei ki brio ki kristan ki beshisha ki dan ni ka Ktien ke jong Blei ka ba dap do mensim khoi nga khwa ngan ong fi ke ni ka por u satan umnut ban yang persha yaki nama na pipuli nang ni kishiti shi ya besas kal nang ka banrio la pipuli no khat ka khat sao u ai ke jingda ya ke jingpan po ke sinka ke jing shisha u ai ke jingda shidem ka hak u ai ke atiar baro kini ke tang ban shi da yang ga benefi henry ke tiar ka ba ai hang ne ka bala ban le persha ke tang ka wat lam ba ke ta ke Ktien ke jong Blei la da pim dan ke Ktien ke jong Blei ha ke jingem la da ke Ktien ke jong Blei kam dan ke jingem ke jong fi la da pim ju pune ke Bible la da pim ji asnau ke Ktien ke jong Blei ke badan jing pen sle la da pim ju
pusan bat meditate ke Ktien ke jong Blei ha ke jing im jong fi shime ke Ktien ke jong Blei ha po jong fi ke khlem ne bat la ke khlem ne nga kwang an ong fi ke ni ke por kam da dan bor ke jing im ke jong fi ban setan un job bet bat nga kwang an ong fi me na ke sngi tongin tip ba setan udai unang syukur bat uwan ban tu no ye ke jing im jong aba jong fi ka ba tu na ke jing im jong ki bangai ye ni ke sngi ke dai utu palat ye ke Ktien ke jong Blei bat nga kwang an pen i fi ke ni ke por kat tu kat ne ni ke Bible knang ba pin yo jing men toy nga sngot na bo apostol Paul bu kran ke Ktien ke jong Blei ke jing shikri Blei jo u ang ni ke Ktien wa nga ke shiti ke ba ar Timothy ke nang ke ba lai ke khat ba pra ba khandai wang yai ken ma yo Jesus Christ bo pen mi pat na ke ba ya u ba no sumbai debet ke ba kum ke ta ke gospel jonga ha ka ba nga sha shita ma du ke jing khom ku munong le ba man fim tip wa apostol Paul bu thu ke ne wang na dot na ke jing shate ajil la khom yanga la bu yanga ag lockdown la bu yanga ajil la bu yanga ag jaka ka ba ngam yo la ban na chino chino ha nga sngot na bu ong ni ke Ktien hen rei ke Ktien ke jong Blei mshim la khomeka hakime ki Ktien ngan ongom ni mla ban khome ke Ktien ke jong Blei la da fidan ni ke Ktien ke jong Blei kam dan ke bala ban khome fi dan ke bala ban te fi pemio i ke ni sngi ki brio ha ki dan jing e kawan ke jing tension ke jing em bat ke kta ke jing mo je perkhat bat teng teng ki persang ke ban duai hendre ke jing huslai ke le teng teng da kawan ke jing pang fi kendo ke jing shapting bat ni ke jing shapting ke ban ke jing mo je perkhat teng teng ki wan ke jing cha kum ki ni ke bejam ta ke ri ke jing haba pi pule ki kot khobor haba pi pe ki news fi yo ibe ni jing pang ga pathai ga nang roi ka penlong ki jing mat jong fi bakan shate kan sha ban khia ha ga jing perkhan bakan wan ga jing khuslai henry kan mau la da fi don ga Ktien ga jong Blei ka Ktien ga jong Blei mla ban khomika na kwa pin pule ga bible biang ni ga Ktien ga jong trai ai ga ni ga Ktien ga jong Blei kan da yo jaka ha ga jing mat ba ga no jong fi pendap ga jing mat jong fi ga Ktien ga jong Blei nama la da fi don ga Ktien ga jong Blei wat la da la khom yo apostol Paul haban shanga jil hendrai ke Ktien ke jong Blei msim la ban khom na sno komen mangan ong pi ke ta ke Ktien na ai ngo yo Blei ba mangiru ngi haban shanga ke ngim yo jing sek ngim yo lek setiai ke ban slok ke brio hendrai nga kwa kan ong fi nang ni ngin kren bat la da fi snap ke Ktien ke jong Blei nam la ban khom ka nga yang nang ni ban hikai shu ipi na magani ke jing hikai ke bjrong nga kwa kan pi ipi balai bau apostol Paul balai ba ke Ktien ke jong Blei jisu ang let chika percaya yalap ega gospel hagi ben rio baro balai bu apostol Paul wang yalap aba day por bara bam day por ka tau ka day ka baning kong e ka day namaru setan uyale e ka ban tu e ka Ktien ke jong Blei pim tip men ta ka sni nga yang nang ni nga kwa ngan yang persya egi bod jingdom ya ka ban hikaya fi ba pin singo tho ya ka ni Ktien ke jong Blei fi mi ibo jisu la da kren shai lesingan pen kan mau biang fi nang ni u jisu kren shai haga gospel ke jong Matius ka lanang ka ba hinyau ka khat ka ba ar fu sangan puni biang ini ke ek bal nga kwa fin refresh biang ya ka dot note ba ke jing jong fi ya ka jing mot jong fi da ka ba fi slow biang ni ke jing shisha u jisu ang haga gospel ke jong Matius ka lanang ka ba hinyau la da pipuni ni khat ka ba ar fu sal ter u ang ini ke Ktien uno brio lani mano baro ubasnawi ni Ktien jonga banu bale ekingan tarai ugu brio bestat ubatay ga yeng jong ola mausyang uslab uhab ki wa gi shreik le ergi be gi sho ida ga yeng te kam sim la klan no na bala pensyong nong remika halor mausyang ndai mano baro ubasnawi ni Ktien jonga banu bamle eki on tarai ugu brio be ubatay ga yeng lor shap uslab uhab ki wa gi shreik le ergi be sho ida ga yeng te ga klan ga jinglan jongka kalong ka bakraw na kwa agni ga por bangan pen ifi u jisu pen i arjat ki long ye hagni ga por habro ar ki long ye ka erion ko wan ka umsa ko wan ki jing shlei ki wan ki be ki yeng bro ar nei ko wei ga yeng ka khlem klan ka wei ga yeng ka klan ka wei ga yeng ka khlem klan na ma ka dan ka nong rem ko beskam ka wei ga yeng kam dan ka nong rem ko beskam para bo jisu kran ni ga ni wang ka nong rem ko beskam ga dai bau brio u snap i ga Ktien ga jong Blei bat u da pen trei kam ka ta ga dai ga ko ga nong fi u Jacob uang ke siti ke jongo akal nang mening kong le pin puli akal khat ke bar puar wa to long phi om tang ki nong snyaw ke Ktien ke jong Blei handai ki nong le ba binum syukor no iredi na kwa kan ong fi habang kran nang ni habang pen i fi na kwa pin puli bat pen troi kameka alat ke Ktien ke jong Blei kan yo jaka
Wat tan mapi Ktien ke jong Blei. Wat syak bapin tan syak jing kuat jofi. Walik tan syak convenient jofi. Walik tan syak taga jing sngo kuat jofi Ktien ke jong Blei. Dan sibun ke beliau iba persyangi ke ban tan ke Ktien ke jong Blei syak jing kuat jongki. Tan ke Ktien ke jong Blei syak jing net jongki. Tan ke Ktien ke jong Blei syak jing sngo tenat jongki. Ngam kuat pin pulih kum tai ke Bible. Ngakwa ngaru nang ni nganum kran ke Ktien ke jong Blei ban tan syak de. Ngakwa ngan kran ka kum bakalang. Kadai ke dot ke baklem kle om ke Bible. Kadai ke ngor ke ba donbor ke ba ngidai bantip ba ay bangi puli ay ke Ktien ke jong Blei kan tani ni syaga nongrim jongka bangin la ban yang bu setan lum donbor dai nang ta daw ngapen i pinang ni ba pin snul tho kat kum ke Ktien ke jong Blei haga gospel ke jong Matius ke bangala puli fi naga ni nang ke banyaw khat bar fusau ay ba pin long ke briu ke ba dan ke Ktien ke jong Blei bat ke ba pentrai kamika kataga ni ke bangak kwa nganol fi pimtip aba jisu wan sing ni ke perthai dan Gibril ki hikai amal banang ki berkat bau Jisu sulek bet nang tau dua Gibril nang tau Gibril ki kia sialap bet Gibril nang tau sujaga kamba ngam ngakwa nganda puli pina ke Bible dan pin puli nang Matius ke nang besau u Jisu jab u setan ke Ktien ke jong Blei nda wanu Jisu ya mi sing ne pertai pi puli nang ke gospel ke jong Matius ke nang besau nadu ke khat ke baar pulai ba hadu ke baar husan ke Bible ka u Jisu la lek leng ke Galilea bara udah hikai ke sinagog jongki udah yalap ke gospel ke hima udah penkia ke jingpang bat ke jingkrau baro ru hagi brio kani ke bang kwangan ang fikini lightly ke beningkong jisum dai tang busu penkia ke beningkong ulek keleng u hikai ya ke Ktien ke jong Blei ke baar u jisu u yalap kabalai u Jisu penkia kata ke kam ke bu Jisu le nang kata daw ngakwangan ang fi teng dan Gibril ki besukwa banyo tang ki jubab no Blei dan Gibril besukwa bo Blei un penkia no iki ba bikin light no na ni jingpang bikin light no na ni jing kim tre setia ban snap ni jing hikai jing Ktien ke jong Blei kim tre setia ke ban priang ke jing yalap ni Ktien ke jong Blei pinyo i u Blei trai kumta ka Bible ko Jisu hikai u yalap ban penkia kita lightly ki basic la ni ki foundation ki jong ka jing shakri Blei ki bo Jisu kwa ingi na kata daw balai ngakren ngan ong si ong ita Ktien balai ngakren ng Ktien ke jong Blei malagasni na mga tip nda haba ngakren nang ne nda mga hikay fi kat haba kani ng message ka rung yeng ki briu ki bangangam tip kat ka ki briu ki send ki share nda haba ka rung ka yeng samar ka dot no klem na khen pidai na kanu niam klem na khen pidai na kanu ka jai klem na khen pi pidai na kanu ka yeng na klem khen gumta na man ka Bible ka kren ba ki dai ni banyalap si ki briu baro na mat nda haba ka Ktien ke jong Blei ka rung na dan ka jing tip ni kani way baga jingkia kanwan haga yeng sem de Gibril kanwan haga riba ga jat ben rew nakata daw u Jisu lek keleng ngasngot nat bau lek keleng u haban lek keleng ngingi angu u Blei menta ngim haban lek keleng ling baga YouTube ngalayo ban lek siki power jar Gibril ling baga ni WhatsApp message ngilala ban share siki hajar Gibril but day nakata daw ngakwa nganong fi u Jisu haban lek keleng ngi menta ngi yo kala ling baga ni media haga bangila ban pen priang ni Ktien ke jong Blei ngayang nang ni mga ong fi ngan hikai ngan yalap ke Ktien ke jong Blei hagari ba ke jat ben yo khasi jingi ngini ay krening ni Ktien ke jong Blei namar nda haba ke Ktien ke jong Blei kan lek keleng ka Bible ka ong ke jingkia kan long hagi brio pipuli nang tay na ke sam ke basis pa nyaw ke khat ke bar phau gong ula pha ya la ke Ktien bat ula pen kia e ke brio na ke jingpang jongki bat ula pelat iki na ke jing jat jongki baro kata ke nong rem ke bau Blei kwa yang aba fi ba menta ke singa hikai fi baka day fi fin Iengskhem ke Ktien ke jong Blei namar ke Ktien ke jong Blei ke dege bedan bor na khwanga na fi ngan pen ipiang fi bo setan wi le ban tu ke Ktien ke jong Blei ngayo ibo Jisu kraw hadu ata udai Blei bo wan jingi ke perthai u betip ke jinglong jingi baru betip gumno ngi shakri u Blei ngan hikai fi nang ne bat nga kwa pin snap le sitang hang ni ngan pen kut no bangan septeng biang ini ke jingi kai le chai gisni pin puli na ke gospel ke jong Matius ke nang ba khat lai barak away nganong puli ke tu nang ke bening ya ke khat ke bening kong jong nang ke khat lai namaru krene ke farsi jong nang bet nganong puli ke farsi ngan puli ke jing batai ke jong Jisu ke farsi singap ngan peni ya ke khat prateter nak nang ke khat lai jong Matius wang kumni na mar ke ta tu pin snow ya ke farsi jong nang bet unong bet kamul de unong rap ubalet ban bet yo sambai ke lingkha uong da ke farsi uong unu ubayo snow ya ke Ktien jong ke hima bat ubam snow tho eka
Ubaman uwan baru rong no ia kata ka bala bet aga dok nut jang uni ulang tayo bala bet harut lenti. Kata ka dega bangakwa ngan ong ifi. Hang ni ru finlap bakawan naga juk nong rim. Ba usatan udai unong to ia Ktien ke jong Blei. Fimlap mentagi beriu ki dai ki balet jinisang. Shibon ba ki Kristan ki dan apa ke state Meghalaya. Ngakwa ngan ong ifi shibon ba ki beriu ki Kristan ki dan aga pertai berawai. Henai khambun na preng jongki ki degi bayo sngaw ke Ktien ke jong Blei. Henai kim sngaw to ika. But haba pim sngaw to ika Ktien ke jong Blei. Dan ki beriu ki bam tre sngaw to ru. Dan ki beriu ki bam na penshitam ki bam wat. Let jinisang shong na jinisang dan na preng jiki ki bishitia. Si shong bat njupuli ke Bible bat njudan. Ngakwa ngan itu ipi. Nice no tenat ik tangi ke jing duai. Nice ongan si duai bat step at me bat sngi. Nice ongan le iki kam niam kam balang. Lada ke Ktien ke jong Blei kam yo jaka ke jing im jong pi. Finlap ik ni gawai. Usatan upet bet kliau. Pile kum no ik Ktien ke jong Blei. Balada uyo i bapim da sngaw to. Unwan na ke Ktien ke jong Blei. Un shimna na ke dot not jong pi. Balabu yo ban shimna ik Ktien ke jong Blei na ke dot not jong pi. Utip baka da wan ke umsaw. Kana wan ke eryong. Kana wan kum gini ke khlam ke jaman ta video iki priu ki chingat mare klumar kan ki priu ki shakti klumar kren klumar net klumar ki prophecy net klumar ki jingi kai jingi priu shutiang lot iki ngakhwang ani tu fi ke daw ke day bagi priu ki shatu ik Ktien ke jong Blei habagi snow hagi jingi sang hagi jingi kai habagi pule kim da penshitam ban snow tho ika ke jing bam snow tho ik Ktien ke jong Blei ke ke jing mang ani tu fi ya ke jing long men sem bari ke jing long Kristan barakawai. Na kata kata nga kwa ngani kaya finang ni bapidai ban tip ya gani farsi. Kapaning kong Jisu kren shine ni upan ibaw satan uwan ban to no Ktien ke jong Blei nakibri ke bam sngaw to. Wali sngaw engan kren ni Ktien kendia. Dan preng jong fi filet jing isang. Arukom ngayo i. Unang kren room sngaw to Ktien ke jong Blei. Unang snap room sngaw to. Habapiyo ika jingi kai ka ba unang kren room sngaw to ika jingmut jongka. Bana baki nong snap ro kimyo ya ka baki day ban snap. Pinlap hanta kami ika jing bami sngaw to baro aliang. Baru saitan ule kai hanta. Baru pen klumar ika brio. Sami ika Kristan na gini gisni. Kiba shipang piyang ka kajat baru Blei. Shipang piyang baru ka bor jingdom. Shipang piyang baru Blei. Shipang piyang baru pertai. Nama kita kadaw pinyo i baga ika jing kheben jongki wai pagi jat niam yangi. Nama bangim dan ika jing shisha haga jing em gojini ni em kum ki bamdai ki Kristan bangi le ki bamdai kum ki bangi de bangle namar balatu no ek Ktien ke jong Blei naga jing em jong ki bangi agini gisni ngakhwagan pen ifi ka ba aru Jisu ang ne utayo bala bet halor ki jakamau ulang tau bayo snow ek Ktien baru ba priang kum ne ru de ka bakemet Henry ubam dan tiet haladi ulang tang shibet na ba haba jaga ba jinjar ne ka ba le ben namar ta Ktien kum ne utot na bat ngakhwagan ang ifi ni por kani gede ka balong so accurate ngan bo de ta Ktien ke pareng ka ba Jisu kren ni ngan ong fi dan sure ka we pa jingi kai ka ba kraw kat kani ba ki briu ki sngo Ktien ke jong Blei dan ki ba priang ki ba ong mi na jing sang dan ki briu ba ong ani kat ka tu Ktien tang ampat ji sngo dan ki briu ki ba lai ro iki nong kren dan ki briu ki ba batai ke Ktien ke jong Blei ke beneng ke khndau bat pi lai ro ndai ke Ktien ke jong Blei ke rung tang ke khle jong pi su komen tang ke khle ke jong pi ka khlem rung se ke mensim ka khlem de ka white lam aliang suti ka khlem de ka ba dan bor ka ba em ka su pen sngal tenat ik skor jong pi ka su pen sngal tenat ik jing mot jong pi bat haba pim dan tie pim pen chitam ban rung ban ngam julio ha ka Ktien ke jong Blei ka ni ka bom dan tie ka mat pi khlem le chi yeng ban wat bnia ban puli ban meditate ban wat ik jing alam jong men se ma ko ba pin sngal tro ka dai na em ka Ktien ka ni ka ba puli ka rung na em nga pi khlem le so tie ka Ktien ke jong Blei bat haba pim dan tie nda haba ka wan ke jing jar nda ha ka wan ki ni ki jing pen ki kat ne ka pertai ne ki wan ki problem a Iengskhem pi klumar bat ka wan rung ka bor jingdom bat ka ra no e people pim dan jaka banian bat kata ka de ka bangayo i ka bo Jisu la dep yo i pa ngan kren stat na mga myo sibun ka por nga khwangan pen ifi nang ni Ktien ke jong Blei kang utayo bala bet ha preng jong ki ding sha ulong tau ba yo sngawi ka ta Ktien handa ki jing huslai jong ni ka pertai bat ki jing shukar ka spa ki ka jap ka ta Ktien te kam sai so sho kata ka ru ka de ka kraw palat ka bangiyo i dan ki priu ki ba shimi Ktien ke jong Blei dan peng jong ki dan ki ba sngaw tho handa dan peng jong ki ru ki bam sngaw tho bat de na ka ta dan ki priu ki ba priang Ktien ke jong Blei ki bam dan tiet bat kani ka wai ngayo i ang ne ba Jisu ula dep yo i pawang dan sibon pat ki ba yo sngawi ka Ktien ke jong Blei handa ki ba ka jing huslai jong ni ka pertai bat ka jing shukor jong ka spa ki ya ka jap
ia kata Ktien ngakwa nong fi gini gisni dan sibun ba ki banget ki ba sha kejap no ke jinget jongki ki sha kejap no ke jinglong mensim jongki Blei ngani thui fi dei namar ba ke jingku slai jongani ke perthai ke yo jaka palat piku slai palat ala ke jong ke ye ke jingku slai ki egi ba kenja perthai ke rong ke yeng jong fi pim da perkhat ngayo igini gisni ki kme ki kpa kim khuslai ki khon kim khuslai la da kim yo ke tin ke jong Blei ki khuslai palat la da kim yo ban bu school ke baba ki khuslai palat la da myo tuition ki khuslai palat la da kim yo ki jaka puli ki bobiang ki invest ki khon ki lak ki klur ya ban pin biang ki khon ngam kren ban ki tak tak de ke badan kam pin biang ke career ke kam ke jam ke de ke badan kam rai na kwa pin tel ba man ta gisni ka ai ke bala ban yarap ye fin na pipoy ke bakum ke ni ke jing e menta ka ai tharai ke bala ban yarap ye fin na pipoy ha ke bakum ke ni ke khlip mat ban nga kwa ga nong fi ke baning kong tam ngayo i nang ni ba ke jing khuslai jong ni ke perthai ke jak no ke Ktien ke jong Blei na ki brio bat ki brio menta ki perkhat ba ki khuslai ke spa bat ngani tu fi ke spa kala long ke nong syukur ke ba syukai tam adu ke ni ke sni ke ba try ke brio bat ke ba ke jak ke Ktien ke jong Blei na ke dot no nga kwa ga nong fi ke Bible ngam dan pol ngan pen i fi nga keren fi ke jingket kle nang ni ngayo i bangi klap treat ke Ktien ke jong Blei la ni ngila le ke Ktien ke jong Blei ya ka ban penihar kerdan ni ka ha ka bangim tra ban sngap ke jingi kai ke bedai ban nang tan dang idon ke Ktien ke jong Blei ni kham khuslai pen ban ni ke ke jingem ngim de sim khai ke Ktien ke jong Blei ban ha bangim don ke Ktien ke jong Blei sotan ni nong to unwan ke ban kejap no bat kan kejap ye ke jinglang men sim ke jong fi bat na snotonat yeu ni brio ba khat do ong ke Bible ujiso bu Quran ni brio wanra de gini ki lai saujat yang ni bat ngan pen fi ni brio u ba khat do na snotonat bu jiso ong ta yeu bola bet ke kendau ko ba ulong tau ba yo snow ke Ktien bat u ba da snow tho ye ka ngayo idan ke brio ke bela yo snow ke Ktien ke jong Blei bat ke ba snow tho henai namar ka buram brio pikiar na ke Ktien ke jong Blei namar ka kta e ke jingem ke jong fi bat fi do no e ke jingem pimtre ban priang ye ka ken mau jiso abu Quran ke ni wang sok utau brio la ne utau brio u ba yo snow ke Ktien ke jong Blei bat u ba da snow tho ye ka ngakwa bangan hikai fi nang ne ba mdai tang mga syukuran ngakwa ngan hikai kat bala ba u mensim khot ringkat bat nga ba ngakren shipi ba u mensim jong Blei u ba dan ke jingem ke jong fi unda ya lam fi ba pin da snow tho e ke Ktien ke jong Blei pimtip bala da pi snow tho on ga Bible pin say so u ba shispa sha u ba ndriu po sha ba u ba lai po sha ka kren chipang ke jing roi haki aka baro ba dai na ka dau ke ni ke secret ka bang kren ni fi ke ni ke por bala da ngim nang ye ga ban tip ye ke Ktien ke jong Blei ban snow tho ban gyang ke nong rim ke Ktien ke jong Blei hagi ni ke sni pin yo i ba setan unwan untuk no bat pio i ke ni bang la pen i fi men da ke sni ba setan shimno ke Ktien ke jong Blei ni ke brio bat hadu ben tau shimno wat lagi jingi sang jingi shimno wat lagi Iengskhem shimno ke jingim jingi ki kimi pa shimno ke jingim jong pi ki kon ki kti shimno ke brio baro ba yele banto ban pen so tho bakla ke brio dan se ginong hikai bakla dan se ke brio ba penting ke brio ke ni kisni dan se ke brio ba ai ke jingi tho pa ke jing pa sni ke ba bod bat nan tala nan pen klumar dan ke brio ba tan ke Ktien ke jong Blei ke jing men toy be ke jing men toy shimat dan pleng jong ki mo ngasol pol ki de ki nong shon jong ding sna ke jong Chris ki ba Blei jong ki long ke kpo bat ba ke jing ke buram jong ki long ke jing le ran jong ki ong ngasol pol fim te begini ke sni ke brio pen klumar ke Ktien ke jong Blei de setan bu dan lendat ya ka ban pen klumar ya ka ban pen kelabat ya ka ban tuno ya Ktien ke jong Blei namala da yo ban tu Ktien ke jong Blei un job lot ke brio baro na ai ngo yo Blei ngai pi ke be yo snow menta fila shai ka tu kan dengan sepetang biang ni ke jingi ka le shai re ka bang kwa kan keren men da sni ke dei Iengskhem mag Ktien ke jong Blei snap ini ke bang hikai na keren nang ni om ku mu brio bam snow tho na snow tho e ke jing shisha jong Ktien ke jong Blei ngam ong bang kop nang ni reng keren fi na mga tip kai ke bo Blei pen paw nga ngayo i banda bang snow tho e ke Ktien ke jong Blei ke jing shap ting ke pen ngayo i na bang yo jing shai na ke Ktien ke jong Blei ke jing artin ki do no ngayo i banda bang shem ke jing snow ba jong Ktien ke jong Blei ke jing khuslai ki let no banda bang yo i teng teng ba ke jing pang kawan ni le ke jing em nda ba Ktien ke jong Blei ke ba em ke ba don bor ke rong ke dot non ke jing pang baro ro ke let no nga yang nang ne bangan kren shifi ai ba pin shim kia yang ni ke jing hikai ba pin Iengskhem ke Ktien ke jong Blei ba ai ke Ktien ke jong Blei kan yo jaka ke jing em jong fi u Blei un ke khu fi nga ngai pilong ke bala ke khu ba pidang la ban yo snow ni Ktien ke jong Blei
mentama lagi sni bat ngadwai bo Blei un penlong fi bapin buram bapinum set ek skor ke jong fi hare bapin ya le ban sngam bat daga bapila ya ga ban pentroi kamika kan long ke jing mentoi bat setan unum don bor ha ke jing em jong fi Blei un kur khui fi ni ke por ngan dwai halo jong ni ke Ktien ke jong Blei ku try ke ni ke por Blei ngadwai nam te ni ke brio baro Blei ke be yo sngawi ke ni ke jing hikai ai ku try ke ni ke Ktien ke jom ke bang kren ke ni ke por Shapang gajing Dunbar gajing Cordor ke Ktien ke jame. Kabang kadai ko try ni bangin Iengskhem ban shash korban the snilto namangi dan unong shun ubalong nong to ubawan ban tu no ke Ktien ke jong Blei na gajing em gajangi. Adwai gen try ke Ktien ke jame kan yo jaka hai wei ke brio ke be yo snow. Maka yeng jong ke lang ko dan ke nong rim ke Ktien ke jame. Gajing nget jong ke lang be tang ha ke Ktien ke jame. Kenum nget palat igini kita ke jingem. Hari ai ken yang ke Ktien ke jame. Mangin yo ik try bagi ri jangi kan yo biang ke jingkia ke ri jangi kan yo mat biang ke kamba ke pertai bara ko wai kan yo snow biang ke Ktien ke jame bagi Ktien ke jame kan roi bagi job ru kan try bagi ai lot chame ke buram kan nget kan try me da penroi kan ke jingi kai ha ke dok no jangki baro bagi nang rung jileu ke Ktien ke jame bagi lang ko munu brio uba da snow to ke Ktien ke jame uba roi ke sispa ke henriu bat ke lai posha mangai ngu ime ku pa gani ke por namar gani ke Ktien ke khoi ke jame bat ngada ngai menio buram halor ke Ktien ke jame ha ke keteng ke jong ji sungi duai amen bat amen to Blei ke khoi fi ku mga ju ang malang sni de duai pentrai kam ke Ktien ke jong Blei bat yarap lemon share gani ke Ktien ke jong Blei shi wai bersang ru ya gaban page ye YouTube ki bang apply malang Sunday bat nda ha pi yo I type ke keteng ke jong aro kan mi bat ngakwa fin subscribe namar kan yarap fiba marsen pelaj kan mi apo ka tu go pila subscribe ma to Blei kur khui fiba ke Iengskhem ai final ke yeng go kat ke khia jing em go comment go besok rangkat ke Ktien ke jong Blei ko Blei shibon